Pelim ke India, ia ke Tajikistan. Hadin kan Newsnem, bat sedang kipilir basya khamat jong ke Al-Nasar. Ban kuk ha ke jing yelekai. Tengap dan sobhai pi ki parlak share ke neka channel. Bat lada pi singaw tanat ia ki khubar spot. Singaw ban subscribe, like, bat share. Teh hoi parlak. Nadu bagi India kala pelim ia ke Tajikistan. Da saulu ikul. Ha ke AFC Challenge Cup Final. House nem Arjar Pra. Mentau snem ro. Hadin kan news nem. Ka India kala la abiang man pelim ia ke Tajikistan. Da ar lu ikul. Ha ke jing yelek kai ka Fa Nation Cup. Kabala host da ke Tajikistan. Kabadairu ha ke jing penyai ka banengkong jong ukush thamai jong ke India. Ukhalid Jamil. Bat ha ke ne ka jing yelek kai. Ukul jong ke India. Ulala abha bante lakam. Kat ba ya ki tai pat ki gol. Layo ban tep daw Anwar Ali. Hakam nit ka pasan. Bat hakam nit ka bakhalai. Layo biang ke India ban tep ya ka gol ka bar. Lang ba o Sandesh. Andrei hakam nit ka ba ar phulai. Ka Tajikistan ka layo ban pan phai shi gol. Bat ka ya prasyang ban tep shi gol. Andrei da ka jingla ajong gol ban te lakam. Kini ki gol kila ne hadu bakot ka ne ka jingile kai. Kabal palong yi ke India ban job da ar laway. Bat yo ru ban kamai lai point. Kat ba hapa phai pat ha ka jingile kai jong ka Saudi Pro League. Kabadairu ka jingile kai ka basdang jong ka Samoy. Hapadeng ka Al-Nasar, Persya ia ka Al-Tawang. Ka Al-Nasar ka lala ban tep kaput ia ka Al-Tawang. Dasan le not goal. Ha ka ba nakaliang jong ki player ba sya khamat jong ka Al-Nasar. Kila yele kai bha ha ka ne ka jingile kai. Bat kadairu ka jingile kai ka basdang jong ka Samoy. Nakaliang jong Jao Felix. Uliyo ban Khyrwit ia ka hatrick. Bat ukoman ro uliyo ban tep ke gol ke banengkong jungo. Nakabenta ka Al-Nasar. Kat ba nakaliang jong Cristiano Ronaldo. Menta uliyo ban tep gol. Haki arp South League Samoy lekai. Ki ba per. Ubadai unong yelekai ubanengkong Ban po siya kaneka kardan. Bat kandai spa sau peu karir gol jungo. Kublai shibon.